Bati CTV, Lone Rashapi, Daka Frank Motors, Kajaka Dekali Gabatamai, Junka Tata Motors, Halatko Ni Shillong, Rinkat Bakanet Foodish, Ordan Mapi, Ninwan Ramani, Hakirdob Ying Jompi. Kaseng hanyo trap integrated territorial organization hakasngi tho ding jong ka arpo khandai terik ubnaya yong arajar arpo ar kala ong bakan salai ya kendo yo menteri jong katanat puli puthi hakabaya dai bat kajing penlong ya ka common university entrance test namar ka jingshim kabu shabapalat jong kidukan cyber cafe ya ki samla puli kibale ya ka by registration hakabaya dai bat kani kaseng kala kentu ya ki nongbo dukan cyber cafe bakim dai ban shim kabutan ya ki samla pule khamtam ya ki to ki ba wan na ki longyeng ki ba khamduna ka yo ka kon ngelawan ya kendu ye diction minister ba la kemen romboi entar sing ta hagaji kendu ngel ai ka dorkas bang ni persat ya ka man penlong ya kan common university entrance test te hadin patangi la ya Shong nilai ya tai nilai ya seni nak liang ke jongi nak seng hitung nilai ke suggestion juga government juga mekhalia pakin shim lagi lat kilenti bante lakam tam ya kene ka cyber cafe kiba la outdoor hadu news pa praspa bagi kena kila complaint ni ba ka face ka desan sanpo nir ngala check lang ba ka website ka register online ke jongi te kaliang nakaliang ka assurance part baru education minister hadin menyelai keren menyelai suggestion pula menjur man penlong de kata ka online man hikai kumno ban lei admission bat ban ai ka coaching class tangsian kila le keleng gi district bat haka je jingkeli ke jongi ya ka center hangno la de set up center tu la ong bet kane ka de ka bala le na pro ka central government yang bagai NTA te ni kerman scam bakane ka government bade hadu menta kamdon ye ta ka jingtho ndei ka de barbali ka be kran ka sarkar jilla baga education department pat ka central government te ni kerman scam bakane ka sarkar kan la ban penbiang ye budan kam kat kum kan ka kwet exam nakaliang ko jongki kila sai khoi bet ong ba kani kandai be ka direct napo central kana ka NTA naka state kamdon betai e bagi wan nan kong ong ban persat badai ba hadu menta yem phat I ya kita ki center tengin dala kendu hang tu bat markmat bat education minister ila yatho ong kala don ka jing ya kren verbally ka jing tho bakin set up ya ki center man lagi district ban ai ka coaching yakini ki khana ki ban yale kani ka kwet exam within this next week ka can process ang shwaban stang exam to komot ka facilities kan biang lo telada ja bakane ka facilities kam biang shwa kini ki exam ina ka leng ka sang yimban se bangin shim da koi ki lat klenti ban ya kran bat man pembor ka sarkar man pembiang lagi facilities ban na kaleng chungi ru nila dap check ya ka register online halor ke ko bede ko kwet te ni kadon ru kalat ka ba ailat ni ki khana ki badang yele ye kan ke class 12 la de je ba gem phadio result ru te kila ban attempt ye ka to ka exam te naga to ka jingkeli ru ni ba kadon hadu san phutli ki jingkeli bat kila ban attempt hadu saupho tang to kilang ki language ru ki don hadu khalai te nyendala pa ye ka to ka language hak tu kurkom nong nakalian jungi ngiling la songdei baka sarkar bakan dei ban ship initiative wut ban pengkloi no ye ka ban pendrung ye kintian khasi khnang ba kendala wan kum kini ki jat exam kari ba ki pendeu jungi kan yo kita kilat ban jele exam ta ka kintian la chong tangi la kuntu ye ka government ba kala ai assurance so bakan ai ta ka kenja order ye kini ki bale ka cyber ba kimdei ban exit ye ka chispa tangkat kabomut kesan sanpo tet le se ka to ka by charge ka jongki kan dei chispa re pobun ngi ki bom don ka ATM msenong kondong te kin pendon te nak chispa ngam tharai ba kin yang kin im bi te ngi kermen ba ka government kan le ekonom kam bat yela ai ka suggestion ka ba clear ka ba shai ba kin dei no ban pendon kam ning ba kin ki media ba kin khot ba ban ai ka ta ka online classes ka ban dan de ki kanta ka ban dei online but offline
kenang bahkan juga benefit ni yang perlu kuat kena kibat ya kon yak tu kan kuat exam